Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kakan hun belai lam du sodar snong jong kasnong mausau, ubak krali yau pniau. Kalasa hakalingo hadian bakat nat ilaka jong ka Kasils Autonomous District Council. Kala pensange ye ke jingkren bat usiem jong ke hima nobo sopho. Kelem kono ke jing pentem. Dai kispangot ki pajba nong snong jong kasnong mausau, haka khandai tedek mentau nailur arhajar kat khandai. Kila lektor sya ka office trekam jong ka KHADC da ka jing temu banya kendo ya Deputy Chief Executive Member uba penya sings em. Uba kami ru ya katnat ilaka ubala bos ngi ban khot yakren yo em ka hima no bos apho. Halor kanong rem baula shuweng jubor yo ba krali yo pniau naka kam sordar. Katkum ka hukum ka baula penmi ha ka artrek unai lar menta usnam arja kat khandai klem de pensyai ya kidau ki babiang. Kalang ka sosik yangi namar ba unu sem no bos apho. Ha ka klip mat ka ba ha klip mat ka ba tangsi sengi ai deki minit wan ban pan porno ban pasenge ye kene ka ji kedu jongi tika liang jongi peremjur yo no sem no bos apho namar umpa syu tang ban ye karo kendo yangi ki pajba nong senong ban ye penbek nam ta ka bah ka miat ka senong ka thau namar halian jongi kum ka senong ka thau ngem kwa ye ta ki jing sniu ba kan mi berabor hapo senong ka thau hapo senong jongi kum ka senong hapo senong mosau teliang jongi kum ka senong mosau ni peremjur yo no sem sapho balale ikin kam menurut syu tang ban ye kendo bat ni merga kam tang kam ka ba khendiat bangin ya penbek bakan wanra no ke jong ba harai ma ipat ikwa ban penjerong ye kene kam teliang jongi kum ka senong mosau ni penrem ye kene ya kene benta mar ngiwan ka sejengai nado na mosau nado po sawers ka sehel district ngiwan hangne na ki bai kali katno ki pajba ki don hangne ki thang dik ki kwa ba ka senong jongi kan wara jing suk kan wara jing ba harai ka kai ka ba penmi kum ne kalong jing pesose yangi kum ki pajba nong senong abang ngimi nang ne ngelet phai jong senong da ki khmat jing sose namar ba unusim kwa syu tang bani kenduk bat ni kum ki pajba nong senong ladau kwa ya kata kalti ka ba udai bani kenduk yangi bat udai bani penbek ya kene kam bah kan wara ra syu ya ta kejing ya per hapo jongi bat usim harai ha ka boleh kum ne na kalian jongi kum ka senong mosau ni penrem juri ne usim no bos apo namar habang ngilek apo office usim ro habang ngi kwa bani keduk ma i khang talano opet no umpua tang bani kenduk bat ni don syu jakat rekam tengi kum ki pajba nong senong apo senong mosau kalong kejing sa dum yangi kum ki nong senong namar ngi angnut baka senong mosau kan wara kejing bah kejing miat mar kan long ka bayek bek ye ranti ya kesencar khadar kam tam ko senong ki bun ki kam apo senong bangi dai ban le hare ha kejing le kum ne kapan wara yangi kum ke senong mosau ka wara jing hakiliang brok khoj kam tam ha bangi mat kejing sosi la ni ki mat ki ngjar la kham don ki rang ba senong ka bamut ba ka senong ru ka bani train nam tak imlang salang nam tak bah kamiat tekene kapor nah ai kublai pi ku pajba no senong wat ngo lawat ladangi kenduk kum gini jing habangi wan ne hari yang ini teli ni ya chaprang ngimnom kan randin merngin kwa ban wara ya kelti jing bah hapo senong po sau kalian konsil ki bu ingi ba kit khot apo khat nyau terik jong tak benai ti kwa ba kene khat nyau terik kolong baik ba kumno ro kan lo ka basai sok nyem kwa syu ba kan pensak teng yang kene kam namar ada pensak kam teng yang kene kam kaumut ke yangi kum kinong senong hapo senong mosau ke sem jing namar mar lada pensak teng biang ya kene ka khat nyau terik nyiru kum ka senong ngidap se ti karpat bi kene ka benta ba kene khat nyau terik kum ba ka diskusil kala penbek yangi bangin wan ni kedu nyi kum ka senong namar ngi kwa em ta kalenti ka ba ngi kloi bek ban kedu kono kapor hakale ngi kum ka nyemyo jing tip lada ngi yo jing tip nyem no masuk sini hari nyem yo jing tip hari tang bala apoy yang ne kamera hang ne wani kenduk yu malaka hari kili tu ba la sospono ban ngile kenduk ro yu joint secretary uang ba i lapan sange uladang panpor tang mata kendiat kentahi tekane ka jingle jong sim kalong ka bala pensusi bat ka bala penbitar ngi upat no senong no ka senong masa kumtangim dan kata ka jing sngot tenat ka jing samhayo no sim ba usule dan bar ngi kum ka senong lada uyai le sile kum ne ngimban se akabangin sale don bar wadi ka ying sim jong ungin haban le khantala kum ka senong namar ngilas ngobitare ki jing le ki jong u
na kapar sa kapar kami ka jing klumar haka jing don jong ni usim tengi kom ka snong ngim kwa ya ka bakum ka ne na mar ngidan po ka jing syong sok syong san habaro sikata kisnem da kispa snem usordar jongi ulalong sordar da ki phsnem undan kino ki kam jakle po snong patau rei haka por ba ni usim wan ban syong how psm barangkat bad une ubistaran yo pniau kilala sibun ki kam klumar tingi kom kasnong ngidan na pedeng ki jeng sngo bitar ki jeng sengsi namar kini ki kam ba une usim lale telada usim umwan hakata ka khatnyo tarik ba ulapan bet ngingim ban se ban le po jeng sim jong u po psm bangin haple akan ka kam ka bangin pen klumar yo uro ngin amla ban sya ka men sim jongi ngila sngo yang khang hado kata-kata ki jeng le dan bar jong ne usim Uneus em uday ubre ubam balengkot ki jeng mot ki jeng perkat. Rela da uday ubre ubayar ki jeng mot ki jeng perkat balai ule ko ne. Halu kan ke klip mat ban pawan yang ihang ne. Udang not ban pensange ka kam batu tau bahe ro unot ban pensange. Ngi kom ka snong kamot ngimdan kata ka jeng sotan nat uneus em. Nada mentah lada umwan ban penbet ngin hiar da kabar sayang sem. Bat hang ne nginot ban saya bangin lek dah ka noka benta ka bangin ngim sya bati uneu acting sadar ngin ompliang nado kasngi ka bangin laya jeng tip bau bisaran yok neu ulade acting sadar ngingi persya bat hadu kan ka por bat hadu bangin da sayo ya kita ke jeng penbet nau I amro ngin ompliang yo bisaran kum utaw acting sadar ndre sadar jengi ude ban la ikikam hapo snong pathau bati ki kam ki badai banle hapo ki office ba pher jong ka snong jangi kalong ka ek ba susi ka ba bam don jing utui ha bang ipoi hang ne namar ba ipoi hang ne mimbut banwan ban yakendu arliang bangin yo ataka jing bisar ho ba kadon hapeng ka jing klumar ka snongi te hendrei undang la poi hang ne niyo ban ka jing tip ba olap ba usin na kaliang ujung usim ulawan ban panpor ti hendrei na kasnong jongi nimsem yo kajing TBA ba la yo ba hebala pensange no menta kasngi ti kolong ka ba susi ban perkat ba usim ule kumne aba umkwa ba ngin ya kendulang ban ya keren ban pensailang ti hakajing perkat masu ba ong ba usim haba ulong kumne imat umkwa ban pen yusuk ne ban yabha ya kan kam ban ar khamtam ban pen bahayu nong snong jong ka mosau ba amdon kono ka jing ya klumar ndrei ule kumne imat ba udon kono kadau ba kwa ban le kan lain kwa ba ka sno ka sau ka thau jongi kan sukan sain ti ndrei nga kwa ban pau ne kolong kai ka ba kham khie kolong ba hakum kene ka por le se la don kono ba jing klumar po sno ka thau ka ya no mono kin ba ban kit kli namar ba usim umkwa ban lekloi ban penbit kloi kumba ki petba ki kwa ki trang ban yo bijing song suk song sain ba hapo snong kam dore kono ka jing ya klumar ti ndri usim pad umkwa ya kata te imat ba udon ka ka ba ukwa ban lek lain na salendet ndri ngimtip ndri ni ki petba ndu snong ba la kataru ngin up haka khatnyo terik balapan beja ka district council ba ban wan biang ban bisar biang haka takasngi